Kum ka Balang Presbyterian Mawroh ngi pediang sobai pi baro syakaniga Jingiaseng jongi hakabangi I ke jing syakri U Blei nadoi pastor jongi bansa I ko work tin U Blei I Rev kiwei Snaitang rengkat bat ki khon jongi bat I kunruit belai wan lang ki temen wasan be jongi ki khot komiti Balang ki longkme ki longpa parlok samla baladon ki heb ki barit ngi pediang sobai pi ka kerteng ke jong U Trai Jesus Christ lembat mapi ki bakmi bat ki bayo sngau link baka YouTube jong kabalang ke jing pediang epi bat ke jing kublai epi baro haka kerteng ke jong Jesus Christ I Nongkren I sngewbha I bani alam ru ke Jingiaseng do ko basdang hado ko bakut I long I pastori jongi Reverend kiwei Snaitang I Reverend kiwei Snaitang I long o pastor in charge jong ka Balang Presbyterian Pathar Khenang badi khmiru ya ke district Pathar Khenang borokawai ka khamjengai nang ni ka don ha ka nong pendeng presbytery ha ka lenti sha rilengam ha ka lenti sha riangdo bat I pastori syong isa hangte ha nong pendeng tingi suburam I pastori la pelat la ka jong kapor bandon rengkat bat ngi ha pedeng ki jingbon kam ki jong I pastor ngi pedang sobai pi ngi duai U Blei Un kyrkhu ya ke jing syakri ba pidon ban ai ni ke janmit bat habor ki benta jong ke jing syakri ke ba kulum ke jong pi de kendiat ru ki snem mensuai pastor kiwei Snaitang ila long u executive secretary jong ke sinod ke jongi bat kila judon ki po jong ke trai lang ke jong ke balang ke jongi bat ke sinod ngisok kemen bila bandon rengkat bat ngi ni ke por U Blei Un kyrkhu pi pastor kumjuk ru ya ka Jingiaseng ke pemerintah ko beli shibon Kublai Sibon pastor nakamta ki kitin diang kiwa ki basbon ke jongpi kiwa pilapan pau bat pila pediang nakamta jonga kumu syakri barit batlat uwe kit lengko lemnya kam ke bakia ke kam ke bakrau ke kentang ke jong trai lem bat ki khon ki bat khonrut ki bayawan lang bat nga ada ke por Kublai Sibon U Blei Un kyrkhu pi bat mjo ya ka balang hi baro ko wei te se sien pat hane ka por yimla ban khlem pen pau ya ka jing songo ka bakrau ya U Blei ya ka U Blei ula yalam ula rilu sumar ula don lem darakat lem bat gi langba jong ki sngi ki snem ki benai baro jong ka jim penyo pat ki si kum nek milong ha ka bangi don kum pailang bla suspa jong trai kum ka Balang Presbyterian Mawroh ha ka bangi don ban mani ban sekri u ha ka de yeng ka kentang ka jong u kum ta na ka le jonga ni ka por se sien pat nyuma ni ka le pastor in charge jong pi I balong u pastor ba pai ba khmi ya pi ila pen pau ye kitin priang ta jong pi ndrei se sien pat sa enga ban priang kelum lang yi pi se sien pat I wei baro nadu pastor in charge ben lendan sem ki teman besan ba ki long ki nong serai ki khot di balang ki long pa ki long ki mi ki khun samla ba di wei kat ki badon menta haneng ski blai to blai nu ko khuingi lang ba ki ko po lang ba ki sikri ba ki baro ki bangi don ban pendap ki long ki jinglam ka pastat ka ban bor ka jong uhi ki pang sewaru ko pen soto dai pastor jingi ba kum ka balang ka donru ya ka YouTube channel ha ka ba ki tu ki bala ban sngap ban seskor U Blei Un kyrkhu ye pi komjo pektin ki jong blai ka ong to aingu U Trai na ba ulong babha na ba ka jing snei jong u ka ne bom jogot kita ki balapan ki jong trai to ai ba kin ong kumta ya ki ba balapan na ka ti unong le persya balolum yeki na kita kiri na mengi Manasebngi nasatei bat nasati U Blei Un kyrkhu yani ke jingpule na ke tien ba khu ke jong u ngine pandam ke jing duai ko khpa u jongi u ba beneng U Trai ki mat U Trai ki mesim ke jongi ngi ai ngo yemel U Blei man melong U Blei jongi U Blei ri semar wadap la ker bulan kat bat ngi ki po barok jong ke jem karpang U Blei ha ke ne kas no phai ni ka si ba krau jong me ngingo mlawala mi kat ni kum ki men sem ki ba ko ki khon ki ba ik ba sus pa ki jong me ha ka bangi dan man ta pun ga yeng ba kentang
bantai keduan jong kejing mani sekri kejing yame kyrkhu tau blai yang ini ke sekri nado ke sedang ekum ne haduk ke bawai nak jongka bagi ke barok ke bangi dan pendam kilon ke jinglam ke besat ke bernbol ke jome simti ni ke por ingi kum ne kum bangilong ban yang ke bunguk ke jongi nabak dang jisu ngipan amen ngine petang ke sekri U Blei da ke manis tolang banirwai ke jirwai ke basis pa arpo ke jirwai ke basis pa arpo wong to pha mame yo mansim badawa jisuhi ke jingtrei ju kum kading apa yau sangi kumba mikular trai bakrau syak baun hiar kloi unong pentingan sri klau hangi kadai bonpoi ini ruai bro ki khot sautli ke jirwai ke basis pa arfo Pamami ya umansim badawa jisuhi kajing frejong ukum kajing apa ya usyangi apa ya usyangi apa ya usyangi apa ya usyangi kajing trejong hukum kading apa ya usyangi kadkum kakular kabakor syabah ante naneng ya umansim khot kabor U Blei hangi baseng U Blei hangi baseng U Blei hangi baseng U Blei hangi baseng ya umansim khot kabor U Blei hangi baseng kadkum kamon jong me unwan ben ke do ya kibril ya kinong yo boneng bantan basya taking your kill basya taking your kill basya taking your kill basya taking your kill ya kinong yo boneng bantan basya taking your kill kumba meku lar tribe crown shabam un hiar kloi unong pentong en shari clown hagi kade bun koi hangi kade bun koi hangi kade bun koi hangi kade bun koi unong pentong en shari cloud hangi kade bun koi Haswa ban siyo ban pendem ji duai ngan pule katu kan ni benta nak tin ba khu ge jong blai nak ya li benta ke benta nak kon ka sam ka parusan bar ka bar kal dei ka kitab ki apostol kal nong ka bar bar ngan pule katu ki khot bang kum ne ko try
Topan pai yangi au blei ka jing penem jongi bat topan du yala ka jing bitar nangi men sibitar ngi jiunam men senang penslem yala ka jing bitar pateng la pateng benreu baro men am penem pat yangi bagi breu jong me kin yo le kemen hame tu pen I hangi yala ka jing isnei atrai bato ai hangi yala ka jing penem ten dala poi ka si Pentekost ki barok ile dan lang hakawe ke jaga de kendet lawan ka jing sawana beneng kum kal air ba ka wabe kertep bat kala pendap ye ke ying barok kawe hakaba ki la yesong balapau ki ke telik ba pai penat kum ka ding te kala song halor we pa we neki bala pendap iki barok daman sim ko bat kala sedang ban kran ki we pat ki telik kat kumbau mensim ula aibor yaki ban kren ubren kyrkhu yene ka jing pule bagi sesko na tian ba khu ka ju toni pendam ha ka jing duai ko pa ujongi ubah peneng ubalong try ki met utrai ki mensim ki jongi utrai ka kam bat ukli jong ka balang ni ai ngo e me au blei namar me melong u blei jongi ubla ri ubla sumar ubla da ubla ker ubla dan lem ubla darangkat lembat ngi leng bagi sni ki snam ki blei no baro khot kumju lang ban ka tiawi baro ka wei ha ka bangi le yo ban trei ban pendep yal jong ki kam ki ti jin kam baro hala ke jong ki benta da ka jing sumar ka jing sukher ka jong me yai go yeme au play mla sha sngewbha pat ngi man pen yo ni ka sngi ka ba krau ka sngi ka ba khot ka ba kentang ka jong me ha ka ba kum pailang mla spa u jong me kum ki khot jong ka balang jong me hang ni ni yo ban kiu pon ka ying ka ba kentang ban te ni ka duan ban mane ban sekri ban pendon brom ya ka teng ka krau ka im ka bor ka jong me ko pa e pe snei ho yim la ban nen ru ni ka por badan ru le se ni ki khon jong ka balang ka jong me ki badan ka jing sang ka jing sliang ka jing ang no ban ya don hapon ka ying ka kentang ban mane ban silang ya me reni ki dau jong ka jing pang ka sitom naga dau jong ka jing e jing jenjar ki ban ki blan shop ki jing jong ki kumta kim samla setia banderan lembat ngi hane ke jaga enroi ngi duai khmat jome kumba melong u blei wadap isga baro ubat teblut yengin kam ngi baro namag dangi duai khmat jome am dalong ke mon bekhoi jome men sababan lek ban kyrkhu kerpang ye kum ki charu lagi de ginong serai jong ke balang lagi de wei wei di khot jong balang sram kente yaga bangin la ban tep ban ngim la ban jer ke teng ki remetip khambha namar kata au blei ngi duai kyrkhu ki lang bagi lajik semar bagi yo lang bagi dewane sin ki bande bagi kamba ki bakrau kamba phlai jeme to ki lon rengkat lembat ki ba ka we pat ka por ki yo ban wan ban men lang ye ka teng jame hani ka yeng ka kentang ka jame kyrkhu yel jong ka balang au blei na du ki nang serai ki jong ka ye bolong pastor in charge jong ka balang hang ni ki teman basan kiri khot ka timti balang ki long pa ki long ki mi bat barok kum kiri khot jong ka benyo ki met ka ba khot ba khia benyo ki men sim ka ji ki long ka we ka ji tilang ha ka ban kit ban ba pen se prang ya ka kam ko jong me o ken ma ru oblei na kam ta le se dan nap deng ki khon ki jong me ki le le jngai na me ki le sak ma no me ki le klet ban ki si ma tang ka jong me yi de wai ban le ban kyrkhu nak ta jong ki ru hang no ki dan au blei bakin so thu yen kar ka jong me bat kum no dong ka man ba khoi kin phai pat na kan ti jong ki ban wan ban pen suk pal de lem ban me o ka pa bi snake ki sngi ka lon ko win ki sngi kar pang ka bala tip kum ka Pentecost Sunday ha ka ba kum ka General Assembly peace ai kum ka Presbyterian Church of India ka pan kar pang ru e ka ban tip kum ka Assembly Day of Prayer ka ba de win ki sngi kar pang
hagabakum kabalang negeri kini yok ban ken mau yaki kam yo bon sertat kabakum ka General Assembly ka dan ban penias prang ka kam ko jome gidawan magadan ka por man ken mau yel jong ka General Assembly na du kisagri jome ki bandan hagabanta ka kam ka bakrau ka bakhia ban yakit lengkor ka kam ko jome lagi dei ki nong kit kam jong ka Assembly ki administrative secretary halaki jong ki benta ya ke belas senia namta jong ki Nongkren I jong ka General Assembly laki dan napa ka office kam ki jong ka ki mission worker ki missionary mat kiwei ki Nongkren I halaki jong ki jaga hal jong ki benta ke bagi dan ban trai ban pendap hak don lesen plan jong ki badem kendo isibon ki jingele hak bagi trai ke kam ko jome Iduam kyrkhu yaki U Blei balang ba jongki nang la ban pentelun ban pisa prang yaki kam ko jome ba ka buram ko jome kanang ei pau leng ba ka jingtrai kam jong ka General Assembly pisai hang ni hari India kyrkhu ru U Blei yaki project yu bun ke ba kum ka General Assembly ka dan ban get ban ba kam ko jome ba ki wei benta ki ba ka dan ban pendap U Blei ke baro ke jing persang ke ba kum ke General Assembly ke dan ban trai ke long tang namta ban krau ya ke buram ke jome kyrkhu units baro ke bana po jong ke Assembly na ke ba ke nyo ke ban sem ke jing ya long kawai ke sirhem ha ke ban kit ban ba ban pentrun seprang ya ke kam ke jome Wan ke por ke wan ro oblen boti ya ke jinglong jiman jong kiri la ke long ya ke jong ke jela hang ne mekalea ya kiri ke India kiri ke percaya kum jo oblei ham dam ngi mi si ke ba ha ke ba ke bon ke jingle ke jing ya pa ke jing pra ye duain ma ke tan long ke mon ma kho jame men kyrkhu ya ke nok sensar la ke bede ban pai ban khmi ya ke jela mekalea la ke de ke dan ban pai ban khmi ban sa ko India ya ki bor jong ke ri ke percaya kum jo oblei ba kum no lam ba ke sensar jong ki dan panai ki ke jing star blai jome bagian sotho bagian am sanya aljo ke but ke bor jong ki Henry bikin senya haga bor ke jome balang ba ke jingla jongki ban sensar ban penuan pada ke song sok song sain laga de po ke jela ke India bat kagri ke percaya bro ke wei kan mau ke pang ro ople nem ta ke segi jome ke ba mat ye ke jing ke mat ke jing jinjar ke jing saleben ke ba mat war ke jing sap peniap ha ba ke trai ke kam ke jome ha ke lengkha trai ke per lam tam laga long po North East India hagir India mereka percaya berkawai kyrkhu U Blei bora peneng ke jing ke bon ke bagi debin kendo reikin laban yene scam tang rengkat lemban me mamen long me ke bor ke jong ki U Blei bagi laban len yel jong ke jem naga benta ke buram ke jome kyrkhu ingin ke por sisien yene ke sekri nado ke basdang ke kumne haduk ke bawai ne jongka bagi ege baro ki bagi dan ban pendap lengba jong kene ke por U Blei kin long om da ke but om da ke bor om da ke jingnang ke jingla ke jingsat breu ke jingi hanre ke long da ke jinglam ke besat ke badan bor ke jame pan kentang man ke por bat sim tingi iwei pe wei kumne ke bangilong bat kin ma ke besat jong ke sikri na bangi IT ke benda baro ha ke jinglam ke besat dan bor ke jame Yang U Blei ke bunguk ke jingi itu dah maaf ne popun belin nama gitu wai khot kerpat ne bro hakateng U Trai problem mujisres mentab la ketaru amen Hakan ikapor ngin ya ban lumno ikijingangu ban hadin belum kijingangu kerpat ya I temsan Dr. Ulamri banduai iki ketang kijingangu batru kembang tip kanigalika General Assembly Day of Prayer kum ka balang ilayo kajipetip ban bu jingduai kerpang ya kimat jingduai kebaka General Assembly PSI Club ha siki balang baro kum ka balang ilabu ya temsan Dr. Ulamri banduai kerpang hano kimat jingduai batru ban penkentang ya kijingangu Tuinuai. Kukpa jongi bahabaneng. Nyangu ime kukenrat. Penangis nei ban penyok pat ini kawai pat ke sengi ke bekodor ke bekentang ke jome. Ngila ban ya seng lang ko trai ha kerteng ke embat ke badan bor ke jome. Nyangu kukenrat me alam mingir basdang jogene ke por.
Iyo mat ko trai yak jindor kat jame ko ta haduk ni khlip mat. Kebenta jong jing syakri ko kenrat. Lang ba jing ai sakam ke jong me ko trai baba. Atrai nang pen im ngiwan ra ini jing ai ngu ko trai. Syaka kam jong me ko trai baba. Ki balong ke jing kyrkhu ki ngiyo diang negak ti ke basbon jong me. Lang ba ki kam ki jing trai ki kam ki duk ki jong iman la ka sngi U Blei. Atrai nang pen im ngi dua ngi kerpa di saiban kyrkhu pen kentang ki atrai. Basyano syano ka balang ke pendon kam ki U Blei. Galong naga bendaban pen yar ki U Blei masla ke naga perthai. Man pen krau ko trai kerteng ke jome hasla ke naga perthai U Blei. Lang baki kam ke bubon sertap ya ka bak ka balang ka don ban pendap atrai. Isaya ko taban kyrkhu ya ki kti belano acaka kam ke jome. Lagi long kandiat lagi long shibon ra Blei. Isai menang kyrkhu ngi ko trai ba ka por kaya ke jome. Ngila ban no kam shibon na trai. Nong penembi lamana ka por ko rangi don ban pan ma ba Blei. Ladang im nang ban nyoi ke jing kyrkhu ke jome ko trai ba ba. Langi klet ban jer lut yaki baro U Blei. Isai ban yai pen ken ma ngi ko ta na kapor sa kapor. Mengin nang ban nyau ki jing kyrkhu ki jong me. Mengin la ro ban jer yaki baro U Blei. Mat lang ba kum ngata ka jing syam men sim ki jing long ko ta ka jing het. Ngin yo ban ai lut yaki do nut ki men sim jong i ko ken rat. Lang rengkat ba ki kti jong i ka kam ki jong U Blei. Trai bapa kyrkhu ko trai ngi kum kabalang. Kirim paying kesan ko trai dan napdeng jiki ko trai ki bacham jenjar ki bacham lanot U Blei. Ki ba mat ya ki jing jing tenju ko trai lang ki jing baka jiman kia jong ki jing em. Ki jing duk ki jing kerdu ki jing pang jing shitam ru ki ban U Blei. Ngi duai ko kenrat ya bukum kita ki long ilong sem ki prawet U Blei. Baka por kaya ke badang hon jome ko trai. Ken yo ban yas nok tilang wat ngi ko trai. Habang isyakri me ko trai lang ba kini ki jang angu kum kin U Blei. Isla ngi ko kenrar bangi don hakaying ke jome. Ngi yo sngau ko trai ru mene ko trai isyakri me duai ko trai. Ban ngi yo sngau ru lemit temen sansatri ko trai baba. Mamanta ka sngi kalong ka sngi U Trai bekerpang. Ka Pentekost Sunday U Blei. Oh ya ke General Assembly Atra kala buru ko trai. Gum ke General Assembly day prayer ar hapau ar fanru dengan snem menta trai baba. Anong penimbi ngi ai ngu ime ko trai. Melong U Blei trai jong General Assembly U Blei. Melong trai baya lam ya ka ko kenrat. Lang ba kejing ya lenti ko trai kini ki hispa snem ke blalai no syabam jukut U Blei. Hang de por trai bangi don ko trai bantuai. Naga bantaan mistif satria trai bapa. Isai ban ai syakri me ko trai kamet ka basyat ka bakoit. Ka jing mot jing perkhat ka bapro. Oi kam tam ka jing long man sim U Blei. Man ij ban tre ka kam jong me ko trai. Ya ka bamala khot yu ko trai. Ya bamala pen kentang ru ko trai. Naga bantaan panyar ki U Blei masla kana ka perthai. Anong penimbe jisnai ko kana kiwei pat ki nong trai. Kilong ying long sam jong setri bat kiwei pat kinong trai U Blei. Bakin don hapo ke jing kedup ke kti Blei jeme ko trai. Bakin yo mat yo diang jing kyrkhu jeme ko trai. La kalong hakal yang jong ka kot ka khia. Ki jing trai ki jing kta ki jing pule puthi ki ktu ki khon ki kti U Blei. Kita baro ko trai kin long ka bor ko trai kinong trai setri ru ka trai. Bakin la ban pele chimot ban trai dep ko trai. Ya ka kam ka blakil smer shani ap dengan juki ko kenran. Isai ko man ka por ngi duar ko ta nam da ka di masa mission field jong ka pisaya Blei. Trai babai isai ko kenrat kum ka pisai ki don ban pendep ko trai. Ya kana ka jing tha ka bakrau jame ko ban lech ka perthai. Ban ya lab ya gospel U Blei. Ban pen baptis ki ka tang jong Blei ukpa Blei khun Blei men sim ba khut ko trai. Kalong ka mon Blei jame ko kenrat. Isai namar ka tang duar nam ta ki wei ka baro ki nong trai ki mission ro kar. Oh kiba don ko ta ka jing ket kli. Ka jing I ko trai ban trai. Ya ka kam jama Blei.
Ngi dua dam tak unit prepare for the PCI ko try ke badon. Hoi ki missionary ki Nongkren I ke babon hapo jongka ko kenrat. Isai ko ta bahang no bagi don na blai. Kin don hapo ke jing sumar sukher kakti bolai jame ke try. Kakti ke bla thau ngi ki briu ko try. Ya ke ban le ka mon jame. Hidwai kota nam ta kinong yalap. Oi ki missionary bat kiwei pat kinong tray jong pisai. Hang nono bagi don na blai. Ken kan mau kota melong kli jong kakam. Melong utrai jong kakam kotai. Uban yada wan sumar ki kotai. Hang no bagi don ko ketrai. Ken light ni kebabun kijing snew kijing pensyo kijing mag baru kom. Handai kin don apo kijing sumar. Kakti kebakrau bor jome ha trai baba. Hidwai ru nam ta ki bashem lanot akini kari kejelangi kotrai ngiyo I lam kilat pathai khobor kotrai komno ki bangeit hame bat ki wei pat kotrai ke hak jelamani por kotrai ki ma dia jinge kotrai nama ki sakhi ke teng jome nama ki long kinong put jame kotrai usoi tan ko musim bakro la yo ban rung hakikat to kan ki breu kotrai ban penjat kotrai ya ki breu ki jome penjat kotrai ya kita ki jing thau ki ba ko to jome don nap deng ki ko ka du no ko thai iki ba thon ki ko kenran I dua namar kata trapa isnai a trai ko mana ka por ban kersyani ki ko ta de kakti bolai jame ban yalami ki ko melam ki ko ni sel ko trai ban penyo ki ko trai kari ki jing kolar kari jong ka kanan meneng ken atrai bawah anong penimbi kemak ni ka poru ngi dua atrai bapa na ban ki nong sensar ko trai jong kene keri India jongi ki celah po jong ka blai isai ban penyo ki kajing start kajing shampang ko ana kajing snai jame kembal ais im Solomon ko trai begin sensar ngi ko trai ki kon jong keri India ki celah po jong ka ko trai da kajing start blai ko trai da kajing shifting ke bawan kajing snai jame trai bapa ngi dua ru ko trai bapa naga banta ki wei pat kiri ha ka perthai ki ma mat dia kajing janjar jing lanot jang kitma keleng sau dong I ko trai Rusia Ukraine ngio I Israel Palestine ko trai ngio I ko trai Israel bat Iran ko trai kiwei ki jaga kat no kajing penjot na ka bor jong katma ne ki dau jong katma ke dau jong kajing kanan ki bor soi tan na blai nong pani melong blai blai ko trai kajing sensar ki breu ki malathau ka jutang ke bari mablai isnai ko trai ban kren ki ko trai dalam man sim ba ko chme ko trai begin yo tip ko trai ki long ma ki ru ki jing thau ki jong begin shifting ma blai begin pai shme ko trai na ma ka tang duai ko trai isai ban pen kendui ki man sim ba ko shabang ka pop ki balale bakilale lam ki thama ki jing kan at bobon jan shabang ki jing ki pang ki jing sham man sim na blai shabang ka hok ki dei ban buot ko trai ba ka ban kendui ko trai begin pai shme ko trai begin yo I malong blai trai bla thau ye ka beneng shajrong bla thau ri kan do shat bian malong blai bla ai ki breu ki jing thau ki ba ko do chme ko trai ban chong chi por ban rep ban reng ban em ban kamai ban kaji om ban penjot ikan ki bor chong ki bom bat ki wei pat ko trai ba nama tang dua ko trai nama ngi don ki jing kermen ko trai tang ham ki bor chong ke perthai ki no sansar chong ke perthai kim la le ko trai handai melong nong sansar lor nong sansar melor usim melor kisim ko keran ngi pai lagi kemat cheme ngi dua kemat cheme ko trai ko isnai ko trai ban perlong thamai ablai ke baro anang penwi lang mana ka por ko trai ba em la klem deket ko trai ki kam bat ki project jang ka pisai ablai oi ki don ni ke center podcast pasti building an porman ke banan tema ka siang atrai ba oi ngi dua nam da ke unity building ke banan ka silchar mission compound ban ka balak Thomas Jones once ko house of prayer ko na sora ko trai kinai kelong ki kam bat ki jing trai ki project ko trai ya ka baka pisai ka trai ko trai om na ka bantan reality om na ka baka buram jang ke assembly abrai om na ka baka buram jang pisai ko kenran an rengi trai ki trai ko trai na ka baka buram jang me abrai nama ka ta tra ba isnai ka kam jang me kanang ya ngi duai na ka pot ko trai ba tra to panem ya kam apang kini ki snam isai ko ta baka na snam ru kalong ka snam ka pasai so nagam kini ki project jang ka pisai ya trai ba anong penimbi ngi don ha ni ka sngi ko trai ka bingi rakhe ya ka kum ka Pentekost Sunday ablai ngem laman klet ko trai ki jawan hiar man sim ba khoj
la kalong ha Jerusalem la kalong ha negeri ke bi chang I ko trai ba na do ki snem man dare ngali osngau ko trai kom na ka bor man sim ba ko ka ding ke di Bible ka thau thmai ko trai ya ki bangeit ya ki bangeit ru kom na ka bor ke ri ka ding man sim ba ko ka thau thmai ko trai ki balang ha po ke ka si jang tiang I ko ran ni dua yang nut ko kan ran maka ju ka bor kan chia kan long man taru hang ne ka bor tang I dua ko trai istai ngi ke langan ke pot kota ngin duai kota ngin duai ablai atrai to pari baba ai kan sedang syuan ngi kota ngi don kam kota shimet ya ke di Bible ban penempat ke mensim ke poter kong jong ya ablai ke mensim ke layap kum ke sing ke tham ya sekial ablai ngi don kam kota ke bor mensim ko me kota ban penem ke balang hapo ke pisai atrai baba nama kata ngi duai ta istrai si tepat la kalong kamon blai me atrai baba ban phal yo mensim ko ke di Bible nama ngin empat kota man yang ban sakhi me ablai hap deng ke perthai ban mutlab rai baba ngi khaliap ko trai ya kan gas na spas dem chia spas dem ko pis ai trai ngelio mat ko trai ke jing ya sham bat yang lang baga 46 biennial assembly ko trai bat ke centenary jubilee celebration ko trai na du kita rik atau frau me du kalai trik jam na jun ko trai ba haga balang kmi jing ya balang pot mori ablai gom palang besus pa jong pis ai ablai ngi don ban ai ku me ko kan ran ha ngi page ke parok ji alen ti sis pas nem ablai ngi don ban yes nok tilang ban rong rua sam ban ong ko man sim jong atu kyrkhu yu padawat kletik jle ba ha chu baro yo I sak ti boli chum ka lam ka tin na tra ngam la ban klet ta tra ikas ki U Trai ka lai tarik ablai upai lang besus pa chome ko trai mi dan pekerjaan kompleks galong kum kapor ko trai ya bob Joshua man bob ya le bet ka Mawroh trai muyos ngau ya ka sawa chome ko trai ka kos ngi to yang tik hakipian bet mai ka jing job ya Joshua ko trai ki pai lang besus pa ka assembly abla ya ka pis ai trai ingat scam ko ta dan buhon nangi ke bios ngau ri skor ke penjaman si mak ka siang tai ko trai abang yo e ka yang krau ka bor chome ko kan rat bios ngau ru ka sur sawamle ko sngi to yang tik to be no yo bat ke jislap upria na pedeng ki pai lang besus pa ke jen kompleks ko trai pai lang jong pisai la ban sakri me ko trai u Joshua yo ma dik ti bolei chome go ski to yang tik hakibian mangiru ko trai kum ka asam agam ka pisai lio ma dik ka chu ka bor bolei chome go ski to be no yo slap u pria le badum nak apdeng pai lang besus pa chome hakjen kompleks trai babaga borom ba ke jingu ai shame ko kenrat nama melong blai trai kri chang ka pisai U Blei trai kri jong ki unit ki beper pis aya po jong ka U Blei trai kri jong ki balang paro U Blei blong trai ki met ke mensim jong ka wei pakwai ke mensim ke bekodor ke badan hapo ke general assembly a trai bapam adong penimbing ngi dua nama kata trai bapam kedop yang ia Blei dek ti Blei jeme ko trai bangin sak ma ko trai bapam ngi dua trai ban ai ngu ime nama ke jingdon ka jeme abangi rakhe ko trai ke century jubilee celebration ko trai ngiyo I sisa ka bor jame ko trai ki kam ki aj bek na dukar pratik banai me o ki jing sakri ke baper la kalong ke bapule ba chach kor ke bapule ba puson ne ka ktin jame ko trai kalong ke jing bam man si ma ble yangi kalong ke dawai ki lihat ablai ban pen khia ke jing pang jing khro ge ma nut ke man si ni ko kan ra o ngila yor ko ta ki khubor ke baper lang ba ke jing ruai ko trai ki balong ka khubor ban pen emi ke man sim ki ba pja jangi ha trai banga yor ki shakri ko trai ya khubor lam ki kwayar ki ba pher ka wan ki pisa na ki unit ki ba pher jong ka pisai ko kan ran lalong sisa ko kan ka jing shakri man sim jing tai man sim ka ban krisyan bor ni ko ta kum ngan ni ya chaprang ha padang ni ka perthai ki basniu ka bajot ka barem kat ni a trai ba bha ngangu kham tam ka na ma ki khubor ki yos ngau lang ba ki shakri ki ba ko do jong pe na do bas dang ha ki kin riu tli ki ko kan ro
Malagi kubor ko per ko tay. Kiban long kicing ba man sim ko tay. Na bantag pahlang lesus pa jang pisi ay. Kiban long kicing bam ko tay ka kodor. Na bantag kinong kit kam jang pisi ay. Ki de khot bat ki delicate ko kenrat. Ki bawan cek pisi ay ko tay. Ya kiban syakri ban mandi me ko kenrat. Isnai ko tay ay nguruk nama ka balang kimi jang Balang Presbyterian Mawroh play. Awai ke belas syem ke jengkit kli ko tay. Ke belas syem ko tay ke jengkit ke bakia. Mana hati met bat mensim jing don jing em. Nagaman man pediang ya pisai ko tay. Ya kaman panon borom. Ya mau belai Balang U Trai kri jong ke pisai anong penimpit. Isai ko tay ki menta barok la pendep. Gilong a ko tay nagaman ka borom jong me. To ya lamingi ko kenrat. Habangi kepek aku tak jingiyat lanti syakmat. So way pat us century. So way pat us pas nem ko kenrat. Isnai ko tak benaduk kinong yalam kepisai. Mangi baro atla ki Balang ki khon jang pisai. Ngin pek chame ko kenrat. Bat ka jing kentu daladi dia benong ko mensim jonga. To syania batu IT tang U Trai. Hanya kaporu kenal IT kapor benang sak kajing syakri kan kelimbat. Ngidwai namtai pasor kibis Snaitang gota syakri ko dro ceme. Obadan kajing kajing ke kliban psai khon ceme. Da kajing mamman sim Pentekost sablai. Ngidwai ko kana ni seban penkop syakri da kapor. Pen sleru naman sim bakhuj ko trai. Ngin yo sngo ko trai. Ya kapor man sim bakhuj mesi sha ko trai. Bandon hapdeng jong i kan kapor. Ban chong sar ban ngin minang ne ablai. Bat kadur uci Yesu. Hagi khmat hajeng iko Yesu bi. Isai ban sim ti ko trai kapor benang sak ngakti kiplai jong me. Mahabri ki pop ni. Dap diang ko tan khot kat pa jang askri barit maap ki pop. Nabi kini kipan kita tengok Yesus nang penimbit. Amin. Tu boleh kyrkhu ini lembah ki penta berok ki bangliyo kum ka balang ha ka pendep nak mentai program ki jongka. Mentai ngim teng sisu ki syakri U Blei ha shwa pengin sayok ban sngewbha skor. Ya ka jin slok nak chen ba khu ju da ka banir wai ko ki jirwai ka ba shispa khatsan. Ka jirwai ka ba shispa khatsan. Wong shwa bom le sebeneng Jisu la kular ai. Bon pha hangi mensim ha ka Balang ban trai. Ya ki senran ka labiang ka jing ai mensim. Bro sau di khot ka jirwai ka ba shispa khatsan. Pentekost laburam yaga kurteng Jesu Christ ajing kular rim jong U Blei kadang biang yang hi bentating
baon wan u men sim hi atra jisu ya ngiken mau atra jisu ya ngiken mau tenoshi bonu mensim amen simba ujing kular wanda jing ai jong mi beba isne bam ju kelar da ka porto drei hagi ben impen cahaya ki paman ben impen cahaya ki paman ben long smart ya la Reverend Lyndon Sim, with the pastor in charge, Jong Balang Mawroh, Ubanga, Nyaburam, Nyokori, Kitaman Masan, Kiwei, Bedamanta, and Scriblay, Ki, the khot come to Balang, Kilong Pa, Kilong Kami, Ki Kun Samla, Balasildon, Katu Kinigot, Ki Hep Kibaret, Bad Baro, Katkitu, Kibolio, Ban Snap, Ban Set Score, Lang ba ke channel ke bakum ke balang ke pendonkam ke YouTube channel ke jongka ha ke penengkong namla ban klem da ban pau ya ke jing sengu ke bakrau U Blei ba penyok pat yangi yani ke sngi kumne kumba ke kalong ha ke bakum ki khon ke ba ek ba sispa ke ju ngiyo ban mane ban sakri lailoj ya ke keteng ke bakrau ke ba yem ke ren bor ke ju Hani ke yeng ke pakentang ke jong trai hi. Komta namla ban klem da I Kublei Pentekost Sunday ya pi igwei pe baro. Ha ke keteng ke tiang tam, ke keteng ke don bottom, ke keteng trai baru nong penem ba jengi obolong o Jesus Christ. Namla ban klem don par ke jing sango ke jing sngewbha ya pi ke Balang Presbyterian Mawroh Lengbai ke program komiti, bad ke Balang kiwei, badru ngelaban ong lengbai pastor Yencha Jongpi. Kabar pila kenmau kemau buram, ya bakum manga, usakari barit batlot jong Blei. Uba ke kam ke jing trai ru, uba trai hak jaka, ke balong kendong, hamtam na ke nongba jong ke sosulong. Kumtuk ngelapan itu hangi dari pastor meni, ba ka jaga trai ke jonga kalong jingai ke bala palat dagi 4 kilometer nang ni nasilong kumtang soto bangade tang upaso nang kendong ba em hagi jika kendong henry aingo U Blei pau sengo bakrau ba bakum uni usagri baret kum kapalang pikin mau ban penia bentalem hani ke sngi kalong kiwei ke sngi kerpang ya ke ba la tip bala khot yeka ka Pentecost Sunday lani kata ka Assembly of Prayer ka bala baik burunti ka bala penbaik renti yeka da ka General Assembly pisai ha ka mangi ngilong kiri khot ka jongka kumta kublai sibun naga banta kani ka jing penyo benta ka jongpi naga banta jonga usagri ubarit ubatlat ujong Blei kapor kalau nanya menta ngila kalau don poi arduna san minute ngamla bantip haduk katno kapor kabang laban sim namaring sesuhi ka jingwan ke jaga banguan ru ka de bijingai komtan dan kren dan kendiat ru lesi ngamda sumentoi la kalong ya nongkren le ne ya phi was ngapro komta lesi ka jingkren kala ban long khamjrong neno kedur ndre kerpat je phi
daga buram sobha ban ya sa sitom lem ban ya sipor hani kapor haga bangi nio ban ya saskor ban ya tei ban ya slak ya ka jinsisa ka tin ka em ka jong U Blei tengam da kwa banda pen bun ktin da kumne da kumtai ka manglong namar kapor kala nang ya ni sngew kum ka balang kidang don sibon ka program hadien kini ka jeseng kumta in lej no bech sa ka phang sa ka banta ka bangi don bani kren lani bani plu chimot ben slok ha ka ni ka no pai jong ni ka si kum bangi tip ba ka ni ka si ka de ka bani ka si ka ba kerpang ka bade ka Pentekost Sunday ha ka pa ya ka ka Pentekost Sunday kam de le se tang mangi henre baro ki Kristen ki bangeit ki ba diang ya u Jesus bat ya ka jingtre ka ba pla ka jong munsim u ba khot u jong Blei ka ni ka si ka long ka wen ka si barake ban pendan buram bat ban kan mau ya ka tu ka si ki por yang ka jingwan hiar ka jong uman sim bakoi kumta hani ka por ka benta na ka tin ka jong U Blei ka banga kwa ban bo kom ka nongren jong ka je slok hap deng jongi hani ka por ngam anlet sa ka benta ka bale se kam dalong ka benta ka batmai henry ka long ka benta ka bangi tip baro ka bangi laban sem na ka ni kitab ki kam besol ka long ka baar bat ngan puli ya ki sauri ki khot ka bas khamar ki ongkum ne te endala poe ka si Pentekost ki baro kil dan lang ha ka wei ki jaga te kendet lawan ka jing sawana peneng kum kal erba ka be kerchep bat la pendap ka jing bar ka we ha ka bagile song balapa we ki thulik ba pai penat kum ka ding te kala song halor we pa we na ki bala pendap ki da baro do mun sim ko bat kala sang ban kren ha ki we pat ki thulik kat kum mun sim ula aibor yaki ban kren handiat hanai kapor kalong tangkum ke jing yai pan kan mau nak mena jong phi nama kane ka Pentekost Sunday kam day satya kata ke jing rakhe ka bang rakhe tang mandau snem ar hajar ar punreu henreng jurakhe ka naga snem sega snem reula ka taru akwa ban yewer lai baro bangin ya pek hendiat ka ka jimot jong kane ka Pentekost habangi pej habangi pule ya ka jimot jong ka tin Pentekost ka mot sanpo ka de ka sngi ne ka tayo ha ka ba ki jiu ki lenium le rukom ki lekmen ki le sngewbha habal khot bal tipri ka kom kata ka feast of weeks namar ba ka ka sngi ka hap ha ka sngi ka basan po jong ka tayo hadin ka jimi pat ka jong U Trai Jisu na ka jingtep bat ka balang ro hadin ka niam ka jinglat ka badai ka jinglet niam ka ba ki jiu leniam si sin si snem ban kan mau ya ka jinglat ka jong ki na ka to ka lai mrau ha ka por ba ki kon Israel ki lai mrau nang tai na ri jip ha ka por ki jin sar jong sim paro ta hangbakom kene si lang babon upai belin jong ki jiu ki lek ban keu sa Jerusalem ban pendep yakin yam ki rukom ki jong ki banyak men banyak sngewbha balaong bam jidon kot ki wei bani jor ya ki wei partisi dagu bram ko mangi mentang balang hang ne ngam seng milinti bagi sateli ki ban katne Henry katanga kren di baburam Henry hakini kesni laong ba hakini kes laong ba nujor ya ki wei pat kesni judong ham don kwat kata ka jingbon jong upan ba babon belen ki bawan ban keu sa Jerusalem hakini kesni Pentekost komta kat bakom kau kom Moses
hani kasi la ong ba ombet satya banle ya kanul ka kam la kalong na do kibadan hagi kibalong kibadan kibarit kibaria hadu kibakrau kibutri hagaru kam jo kijeo ka Pentekost ka deiro ka dagasni hagba baro ki jeo ki wanra ya ki jingmi na ki soneng kong ki U Blei ula kyrkhu ha ki jing trai kam ka jongki ka balang kom ka jing aingu ka ba krau ka ba kentang ba ka ba kerpang ka jongki U Blei Pulai kitab Exodus kalau engkau pulai kau dekat khanreu lai busawar war kau kitab Deuteronomy kalau khanreu sipo kau dekat ni sem nyelap ya kau dekat jinsisa kasih Pentekost kaderu kasih hakapa u Yesus Kristus Ilaban ang ula kiuno sabneng bat uman sim bakhoy pat ulau hiar sa ka percay bat ka pat ka kamram jong ka balang ka ba ka day banle hakaba ka kamram bat ka benta jong ka balang pat ka lang komno ban mi lane banle sa ka percay kane ka day ka Pentekost menjadi ini baik hendiat kayak belajar hagas ni Pentekost katkom kaktin ke U Blei kabeto yangi ya keba ngitep ha ka kitab ki kamus orang nongkong kat bapra kayak to hangi bau Lukas sebenarnya nongto yang kitab uto uyato baswa bau Jesus on kiuna sabneng ulakular halak jongis senran bawon pa yang mensimbakot bat bakin long kinong playu ha Jerusalem ha Samaria bat hadu kebakot kebersai komtaru dayune ujo mensimbakot bagas ni Pentekost baya ke jingkular ke jong U Trai Jesu la pandap lut kongai long bagas ni Pentekost bat kombashi posni hadin kabau Trai Jesu ula kiuna sabneng kisenran jong U kile sang kile kento ha kiwei kaying ha Jerusalem leseng ila ban prekat ila ban mudur bagi keji kedulang jongki kam bagi don kiwei kam lane ka agenda ka bakam kongsen ka bamaki ki apa dikren ka bamaki kini ban perkat ila ban mudur bagi long ka kam hamtam habau kerna jongki sem dan sulem batki komta ka agenda ka long kumno ele pat nang sekmat Berasi kata nilai yat rengkat lembau jong kerat jongki hari mentah dan sulemat ki komta ke pat ke benta kabangila banle nang ne sakmat hatu langidang nod ne ban mi segebersai ban kren ban elap sap hangga gerteng ke jong Jesu amtam haba sem dan su lambat ki menda hong acha ke sisa kisenran ke jong U kitip biang bat ke tik na hero bau Jesu ulami pat na ke jingtap bat ulam empat henrei ula kataru haglong breu jongki ombangi sem nyilap kajinget jongki ni kepor kampat long kabaklan kampat long kabaskem hadu kata-kata namar keza dayna kata-kata bakim nut lene kem so slursu ban misakmat ban yalap lene benetu kana saki weipat sapang kakerteng kajong U Jesus komta day komta kepor bakar bagi senran kirang dan hakata kejilong ardatin bajing sir mensim kendit kensan ongkitin ke U Blei lawan jia barwan hapa erga ejing sawang bapla kabakim par Jumat bakim par ji kenduk kwaj menu hakajing kajongki bagada kajingjia kabalawan hakador jonggal kababe kersep ringkat ki tulit bapatnat kom gading oni tin ki U Blei bat tang kata
kabala pendap bagala tap bat pendap ru ya kada yeng hi barak away bat tang kedan re kila syong saru highway payway naki day hang tagen day na do da kapor bagi senran ke jong tre jisu kila sotho il de manda mala pendap ki da kapor ka jong sim bakoj bat kila diang pat ya kata ke wei pat ke bor ke bercemai ha ka jing ke jong ki day ru na do da kapor ha ka ba kita ki shifting kinyaratin jong ki paro kila ja bat kila du no an nakmat jongki kiji shifting kila ja baru nadu de kapor kila snus hemda bat kila yoro ya da kajing selur kumno ban yaro ban yalap ban saki ya ka keteng kajong U Trai panopun ujongki ubulang ujesres kumdane kapor Lincoln ke kwa bania pek ye kyoto kene sapang unu mensim khot kaman kong ke bangila bania pek long mensim khot ulong ke bor Lukas nong tho yani kijap ki kam besol uye tho bagas ni Pentekost ka bor jong ke jing trai mensim khot kalau long ke plan hadu kata Kata kecing pelan, kalang baparo kita kibreu, kita donang ta, kita sedang banik keren, halah kejong kitin, kita per. Yang orcin menang mentahang ni, yat ni don, ba hilak bendon lah kejong kitin, namar beroleh si, ubah song senang hang ni dan di khot jong Balang ni Mawroh, kita datang nak kejui ke senang, hilak benuan nak senang per. Hilak bendon lagi jong kitin senang tin tau ke mengi keren halak jong kitin ko pelang ne gelong bade kepor bagi ni gelas jang ban keren hal jong kitin ko per ko mensim khot jong Blei Un bor ki ban keren bagata kabor kapelong ro bakat kicu kiwei nyau bat kam tam ki jiu ki belawan ke leng ki jangka ki chang jong ka Jerusalem long kilas nyau pla hadu kata bani nyau bakum no kam tam kini ki nong kalilaya ki bani ki breu ki bom dan ka jing nang jing sat ki bom dan ka jing pule puthi lagi long lagi skol ki college university bakum da ter ki breu ki bom tip ya ke pulen tangle ban laban keren hagi tin ba pono ki breu ki donang ta ki laban sotu lang ya ke ka ba ma ki keren la pensa aga jing sio lengo aga jing sio pla hadu kata day yang ngasih Pentekost woman semakot ulah tray ro lengbau Petrus haga silap jong u haga badan ronap neng ki rang baju dia ki basang Jerusalem ki bala keren haga kepor ki bala keren ben bandru ki bala keno dakum ne kum tai persen yau Petrus da kepor baik ki mama keren haga kepor yalap jaga keteng jong Jesus bagi dan ki batharai hana bagi ni kisendran ki jong U Trai Jesu bagi long ki bala kedang wan temai lasu keno madai mata bagi las hana bala kedang wan temai henrei ka ki bala jia ka chin jong Blei ka ho yangi Anakan ni kita pergi di khot ke ba khot sao ki di khot ki kumdo ter khot sao ter ki tho ingi ba ka bor mun sim khot ka bla trai leng ba Petrus hada ka si ha ka jilap ka ju ha ka si Pentekost la ong balala ban penyeso ha ka balang kat hadu la hajar ngut ki men sim ki ba kondor mangi mentai bran hanang ski Blei enget Larangin nyawengi nyem don nyem kot setia kata. Hari ke silong, hari ke jing yalap kabadon bor, kabalang bor ke bor mensim khot, kabala trai hang Petrus ke jilapan bor keju. Balapan penyeso ke balang hadu lai hajar ngut ki mensim ki bakorore. Kom tangi laban ang badai hagasi Pentekost bakabalang kaliaban kejit
kalau yaban ring mensim, ya kalau kejong mensim khot, kalau hiar bat pendap, haga tu kepor. Benda dairu tu kepor mensim khot. Kalau pelang bat pelak, jaga balang, hagis ngi penengkong, bakal laban syak ya sibon, kejing kalau laban syak ya gibon, kejing penstompen, kebaharukom, bakal balang gay kendu. Oh nyelar ban ang badai ke bor ke jing trai man sim khot kabala trai ke si Pentekost balak ha ya ke balang ke jong Jesus ha ke bertai bat ba ke balang kala roi menta hadu katne ke bakun top wandangi yom ke balang hangne hamoro bat ke balang hangne ri ke si jentia ke jing ru ke balang kala nang roi ke balang sisa kata ke jingka kabat mai hak pangarno ke bangeit pada yang yau Jesus ke yau pedang ya da bor ke yau pedang ya da jing kabat mai kum kita ke bangeit abang ira ke sni Pentekost lane bangire ke Pentekost Sunday kane ke sni ka keli yang badia pi da ke ong hatu ngilap diang ya sim bakot bat ya ka bor ka jeng kom ki bangit habang ire ke Pentekost hatu nyelap diang ya sim bakot bat ya ka bor jeng kana ka jingli ka dei ka wei na ka jingli ka bau pol ukli ya ki Kristen lane ki bangit ki badan ha ka balang besas kat kum ni kitab kem kusol kalong khat kendai kat khat kabar ke hukum ta lese ngila hana ke por mamudur bau pol ha ke por bau ukli ya ne ke jingkli ba uda ke jing milenti ke u ba unyo ya ke jubab ba ke jubab ke magi kenai kalong ke jubab kaban ai jing hun ke jubab kaban ai wan ra ya ke jing kemen ke bakrau na ke benda jungu Henry ke wasosi kelang kat komisi sanik ti jong blai bakam semlong setia kumta namar ke jubab kaba ki ai kelang nyim semlias nyau bau danem utam mensim khot nyim semlias nyau la udanem uta mensim khot kabamut hangne bagi niki Kristen, laniki bangeit kebadan hang dai besos kim so to ru ya ga jingdan sim khot ha ga jing im ke jongki long Kristen long kita ki Kristen ki di khot jong ga balang Henry kim tip kim so to ya ga jingdan ka jong sim khot ha ga jing im ke jongki Umta kena kejuk ke jingkeli ke melang. Ngasnyo ban ang bakadang yai keli yang abri piru. Langila pedang rem yang mensim khot. Bat ke bor ka jong u. Kumta lada ke jubab ke junga ke jong pi. Hana ke bor kolong Ngasnyo makata ban ong bakadang ke jingrak he Pentekost ke junga jong pi. Kan sulang lena kan sulang kata kabangi sulang debrukom tangkum ki Kristen ki pendap tang ki niam ki rukom ki don naladihi badai dekat tau kumbangi sem hilap ni sahi ngias nyewi babon ki bakom kita ki Kristen tangwan kino ki jing tangwan kino ki jing hikai bo pakla tangka tahi kila salam bakla yang jong ki jing hagi ki badai jong kabersai bat mat haji dei bagi sekri U Blei nama kata dei tang kita ki boleh yop diang yang mensim khot basanya aru ha ke bor jauh an khot ki Kristen lani ki nombor basisya ke jong Kris kawai ke benta ko ni pai ke dei mensim khot udai lani unang lam lenti ni kan mau
yagi senran U Trai Jisu hadin beliau yang ke borman simbako o kilasanya ilade hagaji lamun simbako jong blai kada kalang ban ko ango banle yaga man ke jong blai yaga nengikan mau yaga jingkongo jong Philip hadin mamun simbako ula payo banle kendo yau yunak o breu o bakrabor hapok ke kandasi kasim kinang Ethiopia o balawan ban mane sa Jerusalem kadba une unang pule ya ka kitab Isaya kalang ka san pulai ka khot ka nyeu ka ba ong kum ka lang brot le lam noyu sa ka jing peniap bat kum ikun lang brot bas ngabjar hakmat unang orsnyu jongi ta sem ang la kesentur nang lang baule alap bat pen baptisru yau dairu semakot balap tha yau Pentekost kan bau dang perkat sapang kejing tu pau bau blei open pau balai lang rengkat bat ki laingot ki breu balap padau Cornelius rang masispa ban wat yau ban khot yau seying ban khot seying jong u ani nglaban sem ne kene kitab ikal nang bespo kidi khot khat khandai ter ho jeiru men simbakot ulai lam yau Pentekost ban Barnabas ban lejnya sa Seleukia ban Cyprus ban lejalat ke gospel ka jong U Trai Jisu nama kaca komba ke balang nadu ke sni menengkong kalong ke balang ke basya hak jilam ke jong mensim bekoi kom daru une jong mensim bekoi ngaseu menang dak bati kenap ha bau dan hap neng jang udan hap neng jong pi udan lem pagi hadu menca ke sni bat udan sinte ke sni jong ke jim ko jingi badu kloiru panelam ye ke balang lada mange brama pi ki bedai ki khot jong ke balang ngisa banyelat yau mensim bako jong blai bau dalam badun tenenti ya ke jing ke jong pi komda ke jingli yang abde pi galang hatongi kloine ban ai jaka i kloine ban sha yau mensim bako bau dalam ya ke jing ke jongi kani galong ke jingli kaba ngihapan prekhat ban jebab marwei kata galong hagi kam kaba mangama pingi trai haka jinglang jingem baro kumno mangama pingim kaba sosi ban ang mat kam tam bangi pai ya ke jinglang jiman jiki breo bat ke lang ka salang hani ke singibon sin ngi itang ya ke jing idu jinggermen Jingdo idu jinggerman sudah kata kalong ke jide mat ka hakamiat mat jide ke roi ke par ka ngor ke buram ka tibreu ke tiblei lagalong ke ying ke sam lagalong ke emlang ke salang lagalong ke sensan ke khadar ka ri mat ke jai benriu i setang ya ke jingnang yardor bat idu jinggerman ka jingli kalong balaimu kalong kumni ngamaratin menang babun sin kimi ke jing kimi ke jingale kimi ke kendrom keram kata lagalong hagi ke sem ke junga ke jongpi lagalong hagi sinong ke chau lagalong ke emlang ke salang lagalong ke sensian ke khadar lagalong ke it ke hima bat hagri ke jai benreu bat wat haga balangru kedau kadai tang namar bangim semsa bat ailat yang mensim ho jong blai bon yalam ya kasim kajong pi Henry bonsin hagilong breu jong pi ngis nyau ngis sa nyalam jong kasim
tang da kita kajing sngew panang basat kajing sngew badan ba em bat kum da ter ngi senya ngi nyalam yeki tang haki ki ba kan ja percay ngi senya tang ni ki kham dam ni sngew bang em ki ai ki social media kiwei ki bang laban yo na ka ki percay Rengi kelet ban senya yelade. Aga jinglam ke jong mensim ubako jong Blei. Bol aga sisi rom kal nang ke pra ke khot sawang. Namar kat ke Blei lam dong mensim U Blei kisah ken kilang ki kon U Blei. Kom jurun wai semen ke jurwai ke basis par pai khot benyau. Wang kat ke Blei lam mami kilang ki kon U Blei. Kom dak nang baga balang Jesus Christ kan long kaba im no kada kajing khot yang le pi ki balang ki khot jang ka balang tongin long baga ta ki breu ki ba kloi ban ailat ki breu ki ba kloi ban sail di ha ka jelam ka jong munsim khot u jong Blei ka wei ki ban ta ki ban ye pek munsim khot u pan slur bat ai jing kemen Ni kan mau kisen ran U Trai Jesu hadim leup diang balpan kop bodo mensim khoi kilong ki breu ki beslur bat ban pen lapan dap ki da ka jingkman ke bakrau wada pedeng ki sosi ke bakilamat mensiwa haki singi menabab ki empat yo ke bor bapla ke bor thmai yo mensim kana ki jing slur ba ki jingkman kelapun ki kim don so kano kada ki jing septing Kem dan syuk kanu kena nyaratin ban yalap ban sakhi ya ke keteng ke jong Jesus haman ki dang haman ki let haman ki jaka baro da ka jing slur bat ka jing kemen kila not ban yeng hakmat ka dor barba jong ki jeong ka balatep kum ka Sanhedrin ka bakum ka rindia jengi ngila ban ongkum ka Lok Sabha ka parlimen kabadai ke darbar ba khlidu jong kerin jai jengi kil nun ban yeng wanak mat jong ke darbar jong ki jeum ka Sanhedrin ikin mau yo pensas bodiones kan bagi de lap ya ke keteng ka jong U Trai Jesu bar ke jing mi pat jong ke belanja ka tin jong lagi thoingi balakem batian besar yeki bat ha kane ke darbar Sanhedrin bat amdai tang ka ja Henry la be ban la boro iki la adang ru iki da ki adang ki ba sngewbha bagada galang ba dalile kimbit su banayalap ya ke teng ke jong Jesus Henry ke belanja yo pesas videones to born kat komisak ting jong Blei ngi Samuel ke tuingi oda ke jinslur but cleansing septing iram pesas jones kil ong yeni kitin Hato kasong hokak maru Blei ban sngabe pi kham tam ban yau Blei to khan ma pi kani ka ju kitab kamu sol hilong ka ba sao ka ba khat khandai ka ye thu yangi ye ri ki jisa kani ka pen sisa na makata balemda uman semba khot u ai ki ye ne ka jing slur ngamaratin ban ong badalele kinem nut ban jubab humta Henry lese tangkumno Mario sngeu khamtam balasat jan bisar kumtu lese tang ban pendem ye ke yomat ke jongki bat kumno lese kumno ban yo ban pherit no jarjar nakmat jongki ban pherit no yalde nangta Henry kam simlong satya kumta ni ke por ka jingli kalang a lada ka kum kane ka jia bat kalang yang abri pi ko ki para bangai bi ngam tep mangama pi nginut na em ban keren ban jubab kum ba jubab u Petrus bat u Yohanes bat kata kalang ka ka jawab ka ba mangama pi ngila ban jumap kalang ban le ya ka hak bat ke sisa
ban im, ban trai, ban long, ban man, ban le ka hok bar kisha nagamanta ka kerteng ka jong u Jesus. Ya ka bakum gane ka ji kendo. Ngamartin menang, lakadai mengepasor, lakadai mengi, kiwei pewei, kom ki khot jong kebalang, ki sekri ki jong blei, ki nong serai ki kiwei, ilum la ban laj, ban klem ni kendo, ya ba kom kini, ki jing adong, ki ba kebertei, kele ban maham, ki ba le adong, ya ka jing yanga dipi, kantam, hak bang yeng, hak nongrim, hak jinsisya, ban keren, ban le ka hot ka jinsya. Nagamanta ka kerceng ka jong Jesus Christ. Ngamartin benong ba mengi wei pe wei. Yimla ban laj nagi bakum kini keji kendo. Kum ta ka sang satang hanga berpi ban perkat ye kini kebenta. Kum no ngingile. Ikin mau ya ka jing seluruh sol bal tep kumupol man bau dang ya baru Yohanes ke dalang ke kai pras hadu papas Banyalap tiga kerja Jesus Christ. Dia jumlah ke so, bagi lagi kendo yau elemas, obadai ujeu, obadai ru uta, unong chulupa balam ler, batam day tang no chulupa balam ler, udai ru unong le bertang, uni elemas. Udai nong le bertang, laang bau ne elemas ulai le, makata banyale persai ki, handai kumno pol le. Yang boleh gitu, pada kajing seluruh upol lo supaya sang persa, yaki mat kajang ulah supaya persa telip persa sang, yaki mat kajang bat ang arta nikitin, ubadap dagaboy arsap sudah, bat dagaboy paman sudah, meu kono Snaitang, meu nong sion ka hak baro, menam waiso pan bakla, yakilan tiba baik kajang turai. Mentate hakmi kak tiu trai kan long halor jong me bat men long matla klem dayu I yigasni nagbenta katu katne barga basnyo pla kalong yak tin jong bleke cho ingi kene kitab ab kampusol higalam khatlai kene khot sau ter ba kita ke cingkren kaba usol pol la kren ne kapor kila urlang sisa kumta kibara bangi ngem gisi hagabaki ilimas bonjai jong kabar segi yeng bakile ban pit ban hame ban ngop yang abdi segi sngewbha bagi jing sale kibaru kam ki jong kene bertai wat ban bakla ya kada kejinga Kristen ke basisya ka jonga ka jongpi ha ka jide bat ka ji sekri U Blei langba ka ji sulpa ke bonjai burukam langba kini ki kambertong ke bonjai burukam ke bagila panle ke malaban pen I yalade tangkum no ban penbek tangkum no pengop yang abdi bagi ni oban selam bakla yang jong kajing haki kiba maki kis yang ubit balik kumta nama ada kajing keli kelong dak kumno kenyen job iki kajubab kelong day dak keno nunggu wei pat kabut ndai dak keno nunggu wei pat kabor dau pat yapom Henry lacang dak kabor mensim khot bat kabor ke jeng lacang dah kabor mensim khot bat ke jing duai kama mangam pi kom ki khon ki jong blei bangilaban pendam nyelde hau blei ke jing duai dan gawe ke jing itu kena ke belajia ke spasnem basis pasan busan hadin jong Chris ke bangeit barang itu bah ya kene ke jing jia lene ke jing itu ka badai ke snem habai Kristen ke por kisah ha ke jing penstamben ka ba ke sarga Romans ke penstam yeki bala dan way o bisam bagateng polikap langune o day way ne bisam ubayalap ya ke keteng ke jong Jesus ta la ong namar
hakini ka snem kalong ka snem jong ka jing pen si tamben ya ka balang hi barakaway batang na ka daw bau ne polikap u yeng saki u elap ya ka teng ka jong justice ul den makata bansa kem ban de bansa kem re bansa brengem bansa bersit ya u bat kata ka jing brengem ya u kalong balam da us ngam no jar nak bo plan nak bo saki nak bo elap ya ka gospel ka jong justice Sisendan and I know you hakim berat klau bagi nyok bantar bagi nyok ban bam you banro ban nyok bantang imro you hagading keberhemba komta laong yelaong you baladau dang kwa ban im sisendan ude ban kongo ya kene kajing mana ya ne kajing adong kebalabu persayu Henry kabasonda kalang ba pedeng kata kejingsa berngem jingsa berset kabakat kata kalang pat ke kubor kabak men barga basotanat bantep ba upolikap semlam ban snap le pan skor ya kata kejing berngem berset kejongki sem ting sem smith sem rich ARM Henry kumno lo jawab kumbang barong nyetep Smapinga ngan panon kam hagak tin nongwei yene kendiat ki kentien ki jubab ki bawlo jawab polika bawlo jawab de goang 86 years I've served Christ and has never wronged me. How then can I blaspheme my Lord and my Savior? Prapundus nem ngalasakri yau justice semle kano kabakla dan kano bom day yang namar kata kedakum no king ngala ban lenno ya ukunrat bat yang nong penim ujanga kata galong ke jawab ke polikap ulah jawab hari kepor namar kata dia kata dari tanamar ke jingbom trek jeng u dan ke jingbom kong ho ke u mlane kata ke jingbom lasu bom jeng u ban kela dah ke muipat nak kata ke jingek ke mama u lang ngek lapan songdor lapan song nongren menjong ke jim how Jesus pada ke jing men pada ke jing slur ke jing em ke u kal de ban kot ha ke jing yabi ha ke bala day ban peniap ye u kata kalong ke kaba ni kaile tho ke bala jia hagas pasnem kiwamen barin haga por ke balang ka sa haga jing pen staben bad bale ke dang wa pelong yo polikap ula ban sa ya bukum kine ke baro nyertin ban ong ke jing sa kalong de tang namer baula sa ya de haga jing yalam bar ke jing peniat ke jong mun sim ko jo blai ula ayu ya haga jing slur ban job persa wargi ke bor ke bagi percaya kale mai persa ke yang muju kam ban penjai ban khot no ya ke ji thai ke chan ke ju lambal jong krat ya bu ngek umane bat usekri Kibra bangeit U Trai jisu ke jem jong ajong pi kam de jem ke tap tan ke jing so ke jing kemen hari kalong ke jem kabangi de ban mat yesibon ke jing ban mat sibon ke jing jar imar sibon ke jing le ke bon jong ke jem ho ye ngo U Blei bau Blei ni ke pangi kom ke jaj bare khasi pnar kom ke balang ni ri khasi janja ne ke jalan jing kom balang do menta ni dang yem so kem san ni dang la ban yo ban mane U Blei kat ke jing snowbiang kat ke mon ke jing ahi na ke man sim ka kwa le je seng ka long hi ban le ra ko ong song yeng ne le sen se tai ro ka ta ka long kat kum ka mon ke jing ahi dei ban pen bor da mano de kumai pat ai ngoi U Blei bangi em ni dan haga bakom kane ka ri ka bakar pang U Blei le ka pangi henrai ngim la balang jisa kom bangi I ham tam lo bagi media ni singles nyau ki duai mane ngim la banen bagi dan bon haga lang ki chaka yang green tiang ke jungi ki breu ki bangeit ki basalem ben ki basapan stompen tang nang berdaga ke teng ku Jesus ki bam ya lat ban wan hagas ka mane Blei kumba mangama pigi ya ni kalat ibal day ban mane U Blei hari hanu ki jaka karbau ki siobet badang tang ne khalai trek joru nai mandahi ni yagri ki laingur pastor de Manipur ke bala jia ke im jongki wat hane ko jalan not is ke jingiru
Hagisngi hakaba kejing sneu babun jaki ken rei barkile ban pengop lane ban ngap jar yang abdi ban keren kejisa ban legi bha nagda ban penan bram U Blei O ka thak ka sikor ka tu ka thim mari kam pan trim babun jaki jiam ken rei kisngi ka bagi tu nang legi nang kila sneu bakari ka kam ka jongki kabakim dansu kejing super hakajim jongki halor ke egim kile hakajim ham tam kejide baru Blei kajing kerei jongki jingdi besneu baru pan buhai kata kum ke kyan ki drugs kiwei gini besneu kibale singim la ban ong bagi longkum ke jingpang kabamla siu ban kot ban kya ya ka Bonsin, ngijus nyau, ban ong bade tang gitu, kau yok jingpang kansaran jingpang bampong, kau masuk ban yok jingpang kot. Henry ngimla ban len, badan bon kau yok ene kerja jingpang, Ray kau bade kejing isne kejung Blei, balang bagi lah jing semar kau kiki yok, yang yok pat, ya kejing pan kia, hakim mat ki pat kejong ki. Kira kising sneu kira penjat ku bon kila yang sem, hai ku bon kila yang sem ni kiski kisir kiyam bar ki jauh mat de tan mar ki khon jong ki ngap hanang kising le sneu. Sisin kaliya ban yesu baniya pai yesu khana bar ku long kimi ka badan yau khon bal ngap kising de drugs ka bamra ka jing bom science ya ka long yelong sem ka jugi namar ki kam to kam thim ka bama u him de bele man no reu khon ka yeng hi ule ki kam to kam thim ki kam da wapisa bat bon jaj burukam gel yal jong ka yeng ka sem kan hadu bagada ka jingle jong u kala penlang ya ka ne ka long kumi da ka jing sosi bat jing du ka men sem ban ong wat yalo jong u khon uba ka tep ka tep man sim yu Henry nama kata kejing sudu kaman sim kala penlong yo ya ka ban ong bakap ha ba uniap no ban ye ka ban im namar balai namal da yap kajing sosi kalong teng khendiat por kombangi mat le segi yeng sem bujungi kalong tang khendiat por rekat bau dang imune tela setui ki jinge jar ki ban ni ka yeng ka sem ngai ka ba kom ka ne ki si ka ba mangi ngi em ba ko ba kom ka ne ka ji kan do ngai nyem la ban la satya bar kam de satya ka ba jia tang ye ka ne ka long kami le ne tang ye ne ka long ye long sem ra yo ten man ong baron si bon ki long ye long sem kristan ka jingi ki o mat ye ka ba kom ne ka jing ha ki jing ka sem ka jingi Kani kelak staru ke melangkah salang ke senong ke tau, baru wani ke balang ru. Hagi babon ke khon jang ke balang, tang hagi jika sor, rewat hagi jika kendang ru ke ngap, hagi ke jingdi besneu. Bat ban ler ke kam thala, babon jaj jang kani ke percaya. Ye megis hi hagi ba kata ke jinglang mensim kalayap no. Kajin ti blam bap ha kabai tei lagalong hapneng bar briu mat khamdam hagaji dei baru Blei kala yap mat kala duno kum da katim jong kajaran semlim daus nemro ka ong pen empat yangi kawal pan sonorem naga kitab sam prabusan kadikhat kaban reu penimpat yangi kum ta kajing kali kalong da kum no kengin le ba ila pat ban yo ban empat ban yo pat ya kajing im baru ban jap ni kajing sneu kiba ki wanra kajing ya kajing im kajing ini kisni kiba yeng hakman jungi ki pram ngai be dan la don ti kum la ong mani sikman dan da gawe pat kalat kalenti yang ban yepi bangin jap persya ini kejing sneu Henry latang daga ba mangan pi ban yen pai pat sau Blei daga bang yen pai pat sau Blei batru kombang la kedeu meneng la peningin mau mene lengba rengkat kejing duai daga ba yen duai daga penrit nyaldi hak mat jau Blei kumbang ketiang jau Blei hagi kita pren kau menyo kalau kat karsau ki bang la undet baro yedi ken la ki breu janga ki bel khot
daga gerteng jangan kin penrit yilde batkin duai batkin wen ke khatanga batkin paino di paman jongki kom tate ngan snyo na beneng ban ngan map yiki pop ke jongki bat ngan penkhia ye ke ri ke jongki nama kita kom kebalang kebaya mat pada yang kecing tray mun simba khot lembaga di Bible kebala jengis pasnem julit no bat kamtam hagas nem jaran reo arjarnyo hagabangit kom kebalang hangne balajan baraki balanghi hapor gis jantia kile mat ya kecing tray bapla kejong mun simba khot kom dar kecing khot yang ai pikalang tongin em baniat dam mun simba khot dagabai tilde mat ban mun sim how Jesus ban sya yang mun simba khot jong Blei Un peniat baru sensar ya ke em ke jong ke jong pi ya ke ying ke sam ke jongi ya ke em lang ke snong ke thau jongi ya ke balang ke jongi to nyen yang scam balong seluruh bantor persa ya ke bor jong ke perthai ke bor jong ke kingdom ke balang banyale persa ya ke em ke jongi to nyen duai bau Blei Un pa pasisen ya ke ding umen sim be kho ke Bible peneng ke jong u nang ba pen empat kal jong ke balang ban thang du ya ke bocap yo bonjat ke jong paman ke ba yang banyale persa ya ke em ke jongi kum no bau Blei Un ai bor padengi bangi long ki nong job ban padan buram yo Blei ha ke si jong ke em ke jongi ha suwa bangan song no aku apa ni cuy kau ke jin cuy kana bagada kalau ngeladan kau ke senang kau ke temen ke beduk kau apa lagi nak ke buram ke jauh Blei tehrai nama ada bakalong ke brio ke beduk kumta ke sngewbha bakamla balai long ba kau ke sendiri temen ke lalap kau ke but banle bagada kalau kumnu ban mi na yeng ban lum lang yi khna hapo na ke snong ke pamaka ke don ban lum lang yi ki hapo ke yeng ke jongka ban da kala ban le kumta ke ba kan teman ke le ong ke ji thu ba kala sedang kumno ban ye rwai ban ye duai ban ru ban ye thu khana sapang ka kerteng ka jong Jesus Christ te hadin teman kala le kumta ke pergolja anda ki kami jong ke yeng anda ki lepet ya jong ki khon ki yeng sam o sanolot ki ne ki khon yim don syo hayeng sam kala penlong yi kami bantap ta ki snow kendet solongo sano ki khon ka penlong ki ba ya ban mi nal jong ki ngi sam ban yuwa ki khon ki jong ki se ki don ba se ki la te kat bang dang le kum tha ki lapi ya kada kejaga hak kada yeng kebagai temen kedon bagi kun jong ki baro ki ya song kroi hada ke yeng bat ke bagi kun jong ki le o ki de song ki de ngap ki de saskor kendiang ya ke bagi temen ke thu khana sapang u Jesus Christ bak ba phlai kalang balang ba kata ka ji thu khana ka jongka ya ka dang Jesus Christ ka penlong wat ya ki mi jongki ba kim banse ban singa barsa skor lang ya ka nama kata ka ji thu khana ki ba sutunat hadu kata enda ka por ki kenta ka nang ya la poi ka janmit ka des ka por bagi pa ju ki yeng ka sam ki bala ha ka bala ka sngi jongki banon pai enda ka lon pai indan poi yeng ki sam bak bro ki yeng ki glong jar ka kemir sano kumne ka let kunum don rengkat ka than rengkat ka siang ngila ban mudur kum ki breu ngila ban len la de menur bon sien ha ka jing than jing siang lawan ka thai ka jrem la kwal se ban yo ka sas pelan mi ta ter ban yo ban panja thai na ka jing siang ka jing sang ka jing jrem henrei ba sem ba ka yeng ka khang ka wara la se kum ki breu ya ka jing dam ka jing bitar sai kum ne ka ni ka kemi ki khon ka let se ki khon ki let ha ka ban ka jong ki ru ong ke ji thu bagilan me ban bala juang sano ke mi ki khon ki ti jong ki don jar hing sam dan breu na mano ka ba sotnat ka long ba anda makiru inlaban mudur rangkat kejing snow dom jing sobitar kejing kan ka nur kemesim la se tang la phang don la se la de ban krendik tin ka ek ko khor la se ban mai ban trai ki here ka so pla ka long banda ki la yuat leng da ki poi ne ki ying ka ba ka ta ka temen ka don
kiskas sem ba o ke kimi ki khon jong ki don hangta bat ke ngap jar ya ke e ba ke temen ka don ban sakhi hapleng jong ki ya ke teng ka jong Jesus Christ bat ke ne kalapan phla kalapan lango ki sigade e bat ong ke ji thu bom tang kata long balang ba kata ka bot ke bagat ne ka rutmen ka bedok le long kala jan ka jing khai ke Bible batang da kesni ko masis ma san hongut ki men sim ke bakhodon e kilala ban pediang yau Jesus Christ ha ka ji em ka jongki da ai bo ble ni rap yang a be phiru kom ki brek batlat pin to wan lang ila ban long ki brek bedok Niki break beruspa, niki break kiba kumno kiba uplay isne, berker khoya kajim gojongi. Henry ka Abraham kam kalong, nyuma ngila ban long tangi kena school kena college. Ngila ban long kinong hikai, ngila ban long kinong khai, ngila ban long kinong tray office sarkar, ngila ban long tangi kinong belasi, bat kiwei cakam, kabang ngila ban tray ban pendap. Henry ka jingkhot yang i kalong, bakumno. Ai bakata ka kam ka jing trai ke jang jong pi ka ba manga ma phing trai ai bakan long ka sakhi ka bas khem ha ka bangin sakhi ban yalap ya ka teng ka jung Jesus Christ la hangno mi kidon balang ba ka kam ka jing trai ka jing long gm ka jong pi ka long ka khubo ari ki wei pat ki ban saudong jingi kam tam ki bom pat tep kem pan ngai ba pedang Jesus Christ bagi ni ban tep kini apa ni? Ban pediang ruyu, kum nong penem, haka jingi em kajongki. To blend you up ai boringi, kum kepalang, bangin ang yo bor yo mensim. Haka ban sekri, ban ket ban ba sirhem, ya ke kam kajong play. Dah ke bangin ni sayal de. Haka bor ke jingilam, kajong mensim ko jong play. Bau play nang ai boringi, wada play ke si ke ba ek batan. Yen yo ya ke jingjop. Dah ke bor ke jong blai hiu blend ke khui pi kum ke balang naru pastor in charge kita men masan kita kon be balang ya pi ke balang bro ke wei bo blai non thai ke hai ke jing khu ha ke jim jang pi mat bat man sim ba kum ke balang hi kan ye long ke balang ke ban pendon brom yo blai ha ke singi bro jong ke jim blend ke khu ye ni ke por ke ni ke jing ye slok ke bang liok ban pensnyo na kam ta ke brom ka jong u amen mentang ini penuai no ini sikring yo blai bani ngej bo blai ker khuingi lang ba ki benta bro ini pendap da ke bangin ya sno lang ban ruai ke jirwai ba sis pa ru pra ba de ne ke jirwai ngasmam ker pat ba buram ye pastor reverend dan sim isha ban bo jirwai belengkot ke benta bro in pendap badro ban pelajingi de ke jing ker khu penuai men sim ba khu u blai badap da jing ai ban kendu ngabapopยอกเงินหาบใส่จิงจอดตัวเป็นเอ็มเป็นทำไมหาดูนูดจงอาชงตัวยาล้ำนังฮิไก่ควรอุบเลยยันยอลองยินดีรวยโปรกิจคอลัมครอสกับจิรวยชิสปารูปรา When
khot na neng ben simba khot na neng wan here haya barem ben khot ben kentang no ben khot ben kentang no ben khot ben kentang no dang U Blei Un ya ro do ben im ben tem my heart no jong a shong do ya lam nang hi kai kun U Blei Un yo long ben simba kutuan ben simba kutuan ben simba kutuan ding na pen pau hajan ben kut kloi kum yanga ben kut kloi kum yanga ben kut kloi kum yanga ben ko borda shisha do pen im pen tem my heart no jong a shong do ya lam nang hi kai kun U Blei Un yo long Blei buk pau jongi bahabeneng ya ingo eme nakabenta kani kano pai sngi ka bamela aingi bangila bani selok lang ban syakri eme bangi aingo namar ka jing kyrkhu halor ki benta baro jonga jing syakri ka jongi ki jing ruai ki jing puli naktien jong Blei ki jing duai ki jing ai jongi kam ka jome ki jing shashkor ki kam ki jonga balang bat ru lingba ka khubor bangile osngo kani ka sngi ha ka bai pastor Nongkren I lapan kan maengi ya ka jing shit hem joka balang ka banengkong bat ka jing mat ka bor ka jomen sim ai ba mengiru ko trai ka ni ka pateng ka juk ka jongi gin mat ka bor ka jomen sim bat ka jing tre pla ka jong o hapo hangi shimet bat ka balang I brok kawai ai ngi ka jing shlur ai ngi ka jing remen sim bangin mat ka bor ka jomen sim ba khohi kyrkhui pastor jongi balawan na jengai shakani ka balang ka jongi ban ai ka jing shakri bat ban besaktin Blei nang kyrkhui I nang kyrkhui ka yeng ka sem ka jongi bat ka jing shakri ka jongi ki bon ki benta bat na ki bon ki ransan ki ba in yeng kyrkhu ko trai lip hai ka basuk shla yeng bat kyrkhuru ya ka district pathar khnang ka ba I khmi kyrkhu ngi lang barok ko trai ka ni ka por bengin mi nang ne rangkat ka jing bahas bun ka jome ka ban senra ningi ngi aingo ba me sng ki jing duai ki jongi yekini barok ngi pan ngi dem ngi ngo ngi pediang ha ka kerteng ka jong utrai bat unong penem jongi Jesus Christ ka jingai ka jong Jesus Christ bo trai bat ka jing it ba ka jong Blei bo kpa lambat ka jing selok ka bathyang ka jong mensim ba khoj kin yai long kin yai sa rengkat bat ngi rengkat bat kireu ngai dru keleng satalak ka ni ka perthai menta bat shadu ki arta bom jukut ru amen.